balai karikasi jongi kadap daga jing penyap bril kadap daga jing tombor kadap daga jing badbor kajing penyap bril kalong lajan man lagasni kajing bam ya don shu kajing ya iet kajing bam don shu kajing nyaw kor ya ki wai pat ki para manusia ka ai ka daw ba ka jahdu kat ne hari kasi ba iet jongi ka daw ka jubah kalong dai namar ba uwei ubreu ukerdu ya kajing iet habala kerdu ia kejing iet kin sami ki kam penyap kin sami ki kam tombor kin sami ki jing sneu balai paujan namar ba kita ki ba kerdu ia kejing iet amdai ba ki kerdu tang habang nganga iet ya pi iet ya ki waipat henrai ki kerdu kalong kajing iet ya la deru kam donshu habam donshu kajing iet ya la de pin salap hari kasi kajing penyap ia lade kan bon pa balai kine kija namar bau benriu ukurdu kajing iet ya kiwai bat ia lade habala kerdu kajing iet ia lade hato nang mo ban khankor ban iet lele ya kiwai lada ia lade om